Kyndang lah kalau caktung. Balik jangan Kibor pyniaid district haka steps Nyngkong kila Hiar kyndang yakin nongshong dukan madan haki thain Khyndailad police Bazaar kiba shong dukan khlam ka Certificate of Vending ni COV bala da ka Shillong Municipal Board. Kani ka kyndang yaki dukan madan kelas dang nadu ka port Khyndailad baji AA but ka kyndang ka long tek tang yaki tu ki dukan kibam don yaki COV. Hindra yaki badan COV la ai por bakin kindria no yaki dukan jongki shaki jaka bala ai da ka sarkar haka vending zone bala bu haka mala ka bahalordu jong ka muda complex. Yakini ki dukan badan COV la ai por khaddu bakin pin kindria yak dukan hadu ka R4R tarik unaitung. Kani ka Senjam balashim na Board district kani ka rajong ka sarkar jilla hadin bakala pinbana ya ka Khyndailad kum ka no vending zone banla wanra ya ka jingkalut ki surok bayat ki kali kilinti bayat briu ban wanra ya ka jingsngan bat khamtam ban pin urlong ya ka jingthmu ban pin kala ya ka Khyndailad kum ka pedestrian zone lani ka chakayat ki patba bat ka music hub bakan kring bat priang ya ki nongwan changkai Shillong. Kadkum kecinya tu Menteri Sarkar ba Podling do ke Urban Affairs ka Depshna hadu South Spa Ateli ki dukan ban pinsyong ki brio buju syong dukan madan Hamuda Complex. Upin tip ya menta kidang don tang arspa sapu prangut ki bala pentikna ban pinken ria no ki dukan jongki syakani ga vending zone.